ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Menteri Ketana Transport ubat dasakhiat bahan lamari ula pentip baka Sarkar Jilla kalabu thong ban plino ya ke Interstate Bus Terminus kabadan Hamauyong Rim Shillong la kumno Hashwa baka Jilla Meghalaya kan rakhe ya ke Jingdap San Posnem kaban salong haga arpu waitrik ubanai kella lingkot jongusnem arajar arpu ar aga jingya keren bat kilat pathai khubor ubat lamari ula ong baka jing slem ban pen sedang trai kamno ya ke jaka yang kali jongki Bus Night Super Kibajukit yaki nonglet jinglet nakawai ke Jilla shakawai pan kalong namar bakatana transports kadang penkre yaki tender paper Hashwa ban pelat sha ki nongwat kam namar ba yaki jingdon jing em ban penyai hapo kani ke jaka yang bus anshu ai wai bai sha ki reo shimen kat bokloi balangan play namar mentarang don ki dokumen skiba tap kre habide bat ki jing khot tender namar ba boro kitu ki jingdon jing em hapo ka SBT ngin outsource shabar azin ngin float da tender yaki nong soksnong jongi bakin ya participate ki dukan ki restaurant ka guest house ki toilets ki parking narong sedong ngin float da tender ti ban pengkre gini ki tender paper ka kham simpor kenyan ki don ki amendment ki don ki changes ki ba ngimut ban le khanang ba kanum num kta ya kini kinong soksnong jongi ki ban tender bat kham bat sogoberu kanum kta ya ka department kan ba haba ngi penya ya kan ga SBT dena kata kadau khendiat ka simpor nrai ngi kerman ba shwa ban poi ketika arpoetik du January ka statehood day ka jongi ni de ban la ban sedang no ban petrekam ya ka SBT bat ngi kerman scam bangin la tho chi tho jing tho sengi ro namar ba ka jingya jongi kham sange laj no na kan covid lockdown ka kham sange ki ya ji henrei kalong ka pakhapnya bahai ki banyai lamba ya brung sedu sepo Shillong sedu sepolo setai mi nang tero ka khapnya te ka dei ka jingkerki jongki bar khamta me ka jingkerki ka jongi kong ban pleno ya ka SBT khnamba kalong ka basuk ya kiro khnamba kalong ka basuk ya ngiro khnamba kalong ya basuk ya iwai pe wei iba ya nakabe ka chaka shakabe ka chaka langka ki bus te ngin persangkat bakloi bala man pendep te kumbong ngai pi meneng adon ke jingkerman ke beskam ke department ke don ke jingkerman ba shwaban poi ketika jingla subha jungi jong ke state hudi ke jongi ni de ban dep ban le ki kam nadong sudong ban ngine ban sedang no ya ketika SBT